Kato kajakasna ying kemairu kahe hadukatnu ba I hybrid in ngam jelop nang to. Kipulit kidai bantuk kibnia I utu kena ban ong ba I hybrid iyap jelop te ngim sngo lange. Badalai mu utu kena uban umau I hybrid. Ngim tipsyu mano badan ti ban penyapi I hybrid in sapira. Tang ublai bana jerong ubatip ya kane baro. Bat ublai unsa ajing sneng ya kito kiba don kti ban penyap dusmon ya I hybrid in sapira. Te ngimdai ban kensting, ngimdai ban kensngai ya ki kun kti jongi. Ndai ngidai ban pikir bha, ngidai ban sumar bha ya ki kun kti jongi. Hello bro, welcome back to my video. Te hadin ka jingpla jong uto khna khatlai snam. Ubaya ju ya jan bha bat I hybrid in sapira. Nakaliang jong SP ka East Khasi Hills uba Vivek Sim. Ulaya thu ba ka jingyap jong I hybrid in sapira kadai ka jingam jelop badai uto ukhna khatlai snam ubaban ya umau hakamet jong I hybrid ngim tipsyu ito I hybrid in sapira isu yap jelop ne don mano ba penyap I laradai ba I hybrid yap jelop balai pat uto khna ubala phla ba yap jelop ukhlem ya thu hakato kasngi ba kiyawat I hybrid Laradai ba I hybrid iyap jelop uto khna ubaya lamkai I uladai bana thu hok nadu kato kasngi bakiawat ya I hybrid ndre uto khna pat ulen penban bat uong ba ukhlem yo I hybrid ndre uyo I tange ka Scorpio ka bayong ka bomdon number plate kato ka jakasna ying kemairu kahe hadukatnu ba I hybrid in ngam jelop nang to katkum ki khubor ki balapau haki social media Hakapor bawat I hybrid ru kilaya wat bha hakato kajaka snaying thamai. Andre kim shemlalap I hybrid. Bala suba basuan bu damano mano yakamet jong I hybrid hakato kajaka hadin kajingwat I hybrid. Ngim tipsyu mano badan ti ban penyapi I hybrid in sapira. Tang ublai bana jerong ubatip yakane baro. Bat ublai unsa ajing sneng ya kito kiba don kti ban penyap dusmon ya I hybrid in sapira. Kipulit kidai bantuk kibnia I utu kena ban ong ba I hybrid iyap jelop te ngim sngo lange. Badalai mu utu kena uban umau I hybrid. Kipulit kidai bantuk kibnia I utu kena kenang ba un yatu ho. Yo lese don kti lang kibala heru halor kato kajingyap jong I hybrid. Hatu utu kena khatlai snam uyo isamo ya kataka Scorpio kabayong ka bomdon number plate. Batada umyo isya ya kata ka Scorpio kabayong ka bomdon number plate. Balai pat unut banthok. Hadin kajinya thu jong uto u khna khatlai snam uba phla ba yap jelop ito I hybrid in sapira. Kilami ki khubor ba lawan ka Scorpio kabayong ka bomdon number plate halat morem. Hakaba kibreu kibasyong hakata ka Scorpio kabayong kila penbi cuwe klung bat kila temu ban rabor yau tau klung kila miru ki khubor bawan kren subo kren I cuwe ubreu ya iwe kena halumoba te kadonru ka khubor ka balami halor ka jing temu jong ki breu ki basyong hakam martivan ban temu rakbor ya we kena school ha penden susau kabadai hakitan jelep bat kaladonru ka khubor kaba yathu syafang kajing wan penbi bat kajing wan terwa mit jong ki arngut ki kenthai kawe kadai ka khasi kaba phong jin bat kawe pat kadai ka dakhar ka basari kabalaja hakasnong umpernai Nakaliang kajonga ngasukwa ban ongkum ne. Wadlau SP ka East Khasi Hills ulai thu baka jingyap jong I hybrid in sapira kadai ka jingam jelo. Ndai ngimdai pat ban khensingan yaki khun kti jongi. Halor ka jingyo sungeu yaki khubor ki bawan penbij bat thmu rabor jong ki reusneu yaki khlong ki khna haki chinong kita. Ngidai ban long ki ba pikir ngidai ban long ki ba sumar bha yalaki jong ki khun kti. Namar kajing sneu jong kane ka perthai ka pamta kalong ka bom snga ni ki khun kti jongi
te kuma pilai iya kito ki kubor ba temu rakbor ba tuan penbit kita ki breu ya ki kelong ki kena ki chung kita te ngimdai ban kensting ngimdai ban kensngai ya ki kun ki ti jongi ndai ngidai ban pikir bha ngidai ban sumar bha ya ki kun ki ti jongi te nakaling ka junga ngam kwa ban kren jrong ndai ngasu kren tang kumne te parlok khublai sibun khublai sajar ngu philape chakane ka video te ngin sai siam biang haki bai patki video